Yeroi try sai sin pat ngai ku ble phi baro ha kerteng ke batyang tam ke jong uji su te ne ptiang mata ya ki kerteng ki jong phi te ngini beteng ki kerteng ki jong phi te mentai ni pet ngan ai sha phi ritli ki kerteng te ke bening kong dash le shisha te ke de kerteng ke pasuk kam de ke be te dash le shisha te ai ba ka jing im ke jong phi kan long shisha ka ba shlei ning kong phin shlei da kak tien ka jong ublei ba ar kan shlei ka jing em ka jong phi de ka jing koi de ka jing khia kan shlei ha ka spa ka pho ba phnyo ban ya rap lem nam ta ki baduk ki basok kan shlei ka jing nang ka jing start la philong ikna le se badang puli to phin shlei de ka jing nang to phin shlei de ka jing start tilada phim dei shu ba puli ru to phin shlei ya ka jing shampang ka ba kin jaman sem ba to shlei ha ki ba bha wanam shlei ha ki ba sneu te sngotanat ka kerteng ke jong phi te ai ba phin shlei ha ki ba bha ba phin long jing kur khu ru shi wei namala da la shlei la la ban ai lem shi wei te hen rei ha badang duna ke than yang ngi bangin ai shi wei kata kamut ka jing mut dash le shisha te ka ba ar ya dalang te ya dalang ka ba mut ha ba phi don kan don ka jing ya dai ki wei ru te ai ha ka no ka jaga ka ba phi don tulong ka jing kur khu kumba u Joseph ulalong ka jing kur khu ha po ri Egypt bat ha pedeng jo ka nem sniu te phi ken mau yu jona leng ba jong u kalawan ke eryong ha po ka duriau te han rei leng ba jong phi pan ke eryong ru ka de ban jai jai te ai ba ka jing don ka jong phi kan long ka jing ya da ha yeng ha sam lani ha ka no ka jaga ka ba phi don kan long ka jing ya da te ban yo ek ta ka jing ya da ka don kam ya phi ba phin ai ti lut ya la de shau try phin em ka jing em ba pen sngo ba yo ble te dashisha ha ka jaga ka ba phi don ka don ba ka jing ya da ye ki wei pat ki ben sim ki ba kordor te ka balai Alice kamut badon buram lani uriu don buram te ai ba phin long ka briu ka badon buram kum ka kerteng ka jong phi phin long ka badon buram ha ka tin ka thlie phin long ka badon buram ha ka kup ka sam phin long ka badon buram ha ki benta barok khot kat bakum ka kerteng ka jong phi don buram lani uriu don buram te ai ba kan long kum ta te ka basau iba diamond ka ba mut duai ha ublei ba phin long shisha kum ta ba ya phi baro kibriu kin mon ha ka no ka banta ka ba phi le kin diamond lang ya ka ka ba phi le lani lada phi dang samla le se kamut ki bahayeng jong ki shenrang te kin yamon ya phi kin nom kin tat ya phi lani ha ka no ka kam ka ba phi le ai ba baro kin yamon ya kata ka ba phi le te kata ka jing mut ibada yamon kamut phinda lok sha ka priyo ka bada yamon shisha ya phi te bahun lang ru kamut kumno kamut ai ba phin long kata ka briyo ka ba baro kin ya hun lang ya ka ba phi menjur bat phi ru barabor haba kadon kono ka jing pen bet hayeng hasam lada ka long hi ka badai te phi de benya hun lang ya kata te hen re tang ba ka kerteng ka jong phi ka long ba hun lang om dai pat ban chu hun ya ka bom la ban long te hen re hun lang ha ka ka badai bat ai haba phi pen bet ya kono ka kam ru kan long ka badai ba baro kin ya hun lang ya kata ka ba phi thmu te ka ba hen riu pan phi ban te nam te ka bom la ba phin ketat ya kata la ai kerteng ya phi ban te nam ning kong ya ka kerteng ka jong try long ubriu ubala ban te nam ya kerteng ka jong try te om ya ka kerteng la jong bat ai leng ba jong phi le se phin te ka nam ha ka shnong ka thau lani ha school lani ha ka ri ba ka jat ben riu phin te ya ka nam na ka benta man pen pau
ya ka buram ka baning kong kumbang ong ya ka buram ka jong ublay te ya ka nam ka jong ublay te nam na kamta kamot leng ba jong phi kamot kataka ka nam kan pau ka buram kan pau kamot phin te nam ma phi te na kamta ka ri ba ka jat ben riu na kamta ki bahing ki bahasam kamot leng ba jong phi kamot on te ya kata ka nam kamot kabom la shu ban pendam ru kumba ya Mahatma Gandhi Rajiv Gandhi kabamot ngimla shu ba ngin klet lane kumye ki briu ki bangi shem hapa ka Bible kumya Moses kumya Joseph ya Daniel haduk menta ka nam ka jongki kadang sa namar la te ya ka nam ka jongki namar ki kam ki babaha ki jongki te ai ba ki kam ki babaha ki jongpi on te ya ka nam ka badan buram ha ka ni ka perthai kaba kibriu ken yo I ka nam ka jong phi balat te shishai ka nam ka baha te om ya ka nam ka basniu namar ki don hi ki ba te nam hanre ka nam ka basniu kumba bon ki wei pat ki ba pau nam ha tamba ki pau nam ha ki kam ki basniu kum u full moon lane kum u goliath ha ka porman barem lane pon bha ki ba ngi yo I ba ka nam jong ki ka de nam ta jong u soitan te hanre ai phin te nam na ka benta ka buram jong ublay te menta ka si ngawan ra nreu teli ki kerteng to ublay nang yo ban kur khui philang baro ya ro itrai